Ka senju kiseng samla shnong nang ta ka New Trap Youth Council bat ka New Trap Integrated Territorial Organization jong ka Southwest Kasil District hanin kasngi ka New Tri ku Risau Arjar Arpsau ke lelej bani kendu ya Deputy Commissioner ka Southwest Kasil District menekren halor ke laitli kimat bakongsan ba ki laitli ki kendun ke lelej bani kendu kilong halor ke jinglong renti in the discipline haki ai baro bakum kinong trai haki office kede benle knang makanum kta ki pajba nongwan don kam kawai pat kelong bandon no ya kajaka bu snam ni ke blood bank po civil hospital mokurwan knang makan long kejingrap na ka benta kinong pang ki badon kam kerki ya kesnam bat kamat ka bakhadu kalong kejing tungkam tungjam langba ke district selection committee hakaba yakani kabenta kila don shibun kijingya tengku halor kijing ko jongkene kakam hakini kipor baladep kamtam hakurkom tungkam tungjam kabadang sudep hau naitung arjar arpsau yakni kegenhun alam kemat dauba walam seimyong ubade ucaman juga SSS Southwest Kasil District harangkat ki presiden bat sekretari jongki arteli kiseng balang tinang liang jong ka sejuk kiseng sama sunong jong ka district liang ka HYC bat nakaliang ka New Trap Integrated Territorial Organization hito gilawan man ya kendu bani slok bani pensngeu kikatlu kadne kimat ki badan kam habede bat ka district brok kawai namar ba EDC ni ibadon manta ide EDC barang siwan join thamai te hande kidon ki kam ki bang nilaya ki por bradep borok nilaya ki klik ni wan follow up lane ban budin ki bun ki kam ki bala ya hakini por bradep borok te ka poin ka ba ni ko apna sngau sha ini di EDC batmai kalong ba in page ba barok ki nong trei kam sarkar ha barok ki department ki de ban 1 poi ki de ban 1 ki por tu ka por te kam ki juki ka de ban 1 ka por biang por ka por ba mi ki jong kiru kan long ka por ba biang por khamtam ki singyo lai khamtam namar ba ki babon ki pajba nong kandong ki bawan nong kandong na jangai na ki jakawar na ki wei ki wan kam ki sole no el da ka jinga be por ka juki ka juk ba menta ki lada ngim ya biang ya kapor tinai lang jung iru ya kane bentai la sko ba on kawa debat dun kam bani haban ban ai ke instruction ya baro ki head jung department but khamtam ya ban i la pun power bahkan don ka i la perkhat bahkan don ka training ban ai training ru na ka benta ki wei ki kam khamtam ha ka jinga dei bat ka morality ya ka jinga dei kam bat ki pai ba nong kondong dan ta ka benta ka babut nang ta sa kawai kalong nilih kren ru ha ka jing ton kam jong ka jing jamjar jong ki pajba bapang basitom khamtam hai ba de kasnam te nilaya kren ya kan di benta bakal nila idon kam bakan penbej bha ban penjanai bakade bandon ka blood bank unit hangni lane ka blood bank center te hapo ka civil hospital da ka ba ngi haban ya trelang nadu ki board district na kaliang jongi ki seng bahalang ni ki pajba ngin haban ya trelang balak mno kade bandon no ka broadband unit namar babun ki pajba habaki don kam snam ya bujali ki juot ki junam borobor yang ki seng bahalang nilai persangkat bala ki por borok tang pan ya budi snam pula long ke bacin jar ngim ya kam sitom namar ki babun ki pajba jongi ki de ki dong bela sudah sini te ban ni islam bujali teng umlong kem soy ka kam sitom maki de ki dong bela don bangiyo ban aya islam don bangiyo tinda kadang ngi ong bayakan ya kami haban ya perkhat lang nakiliang ki officer baro bat liang UDC bat liang jongi ya bahkan ni ka blood bank unit ka deban dono ka deban set up no hangni bat ngin saya nang ya trailang ngini perkhat lang kuno ban le habe de bat ulong ya kan ka blood bank center ni blood bank unit apo ka swa jing sia bat ka wei pat ka benta ka ba kham kongsan le bat ka kham khia kata kadai ka habade berkom kondok ya ka DXC ya ka district selection committee lane haki exam bafer kiba nakliang ka DSC ka jupenlong bat ya kane ka kam ngila kumba paiba kilatip kisam lawat kam kilatip ngila UI haki por balade borok ki don sibun ki AKA ke ba ki samla nang wat kam ki saudiau ki tempau ki snowsi saudiau bat ngisno ba ya kane kamat ngidon kam bani song perkhat sani ba bat ngila ai lupa ketuk ni ki jing penseu halian neliang bijongi hai ni judges bat ngilah terwaru bana kalian jongi ki stakeholders jong ka district ngikloi ban ai ki solution bat ki solution ngila long ki ba ready bat iru ila iong ba
kan sadon biang ka jingi kendu bat ngingi along kibak loy ban I solution suggestion and solution na kamanta kumno ban yarap ba ki samla ki bala start lanang jong ka district ki jongi ki bala bun ba kanom long le no ai kata ka jing start ka jing simpang ka jong ki ka jing pule bat sang ba kini sama jong kin jong ka district kin kiu sakmat ka jing wat kam wat jam nilai slok bahaya kan ka banta bat ne kaleng jong iru ila panpaw lagi jong ki jing sotenat bat ila ongru ba ya kan ka banta ngin sedang kendu biang bat ngin nya penjanai nya pliu hendrai tanggawai ba ila kular kalong ba nak liang jong menta in sim khia ba ka transparency and secrecy jong ka DSC ka de bandon ta kamut ka dai ka ta ka jing khuj bat ya ka jing ban angno ban buri ya ki bandon kam ban buri kasong haka ila kular ba in sim khia ya kita ki benta bat kanam don kanu ka ban light lani ka ai ka kam ban light sabar ya kinu ki kam bat kham tam ka jingyo kam job ka de long based on merit lani kan long transparent yo ya ki katu kan ki benta ki bathar ki samlang ki jongi ha ba ya dei bat ki kam ki berit ki barya ki kam ki ba dai tang ki kam ki barit barya hapo ka district bat kham tam ka contractual basis tingi lakren ya kita ki bentaro bat ni ong ba ngiladon ki solution ya ka bangin ai bat ya kata kampat ya mentah kampat kut kadang sedang don kapor punya kendu hari ki solution na kamenta kata nang bagi sama jong iki nom leno ke jing puli ki kide ban jo jing mentoy haba ki puli hendrai omba ya ki kam ki brit ki barya bat ki contractual basis bun yo i baki khana jong ki sulong ki no pekai ki samla jong i de ki sulong kelak long ki no pekai ya nata kadau karni ka jing kendu jong i mentah bat disi kalong ka baso tenat kalong ka bang sotna du kata bat ula long patient ban sengap yang i las la pendut ya kapor la bam kapor rengi slok dak mata ka jimha jong ikun sama jong ka district tangan nak kini ngin senangnya penduk pat kebelah